KCTV Lone Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association ha ka khandre tarik upna ya yong arajar arpuar kala penha perdana ya ka lempung nyelek kai cricket ya ka balatip kum ka T20 District Cricket League Super Division arajar arpuar ya ka bala penlong hamadan Mot Raymond Jakren hagani ka nyelek kai final jong ka Super Division ka dom jirti kala yo ra ya ka nam lado da ka penlim no ya ka ramau da khat hnyoron kan bahagia jinyelek ka jong ka First Division ka Rangthong kalala ban penlim no ya ka Mau Tengam dah nyo weekend. Haga Super Division ya ka nam man of the match layo ra do close starting lingdo jong ka Kinhon Dom Jirti kan bahagia First Division layo ra da uale Shanlems Emli na ka Kinhon nyelek kai Rangthong. Man kenteo shosho ya ka jinyelek kai cricket hadin bala penlong ya ki lempung nyelek kai cricket hakala sniu blay jong ka khat pratarik ubnaya yong arajar arpuar ka association kala hier shakashnong rangbalang ban ajing hikai shaki samla don sap khanang bakin dubyo mi khamat na Southwest Khasi Hills District haki lempung nyelek kai organize gini tournament man ai galat ya ki grassroots players jungi bakin nang progress khamat kalong kai kum ngar uwei ba shai kai por menswa ba ka por jungi ngimpat ayo kum gini ki leaders ki ba sim kya bat ba sim kya ka kamban organize ni ban kiwi ka sports ngina kanma bangi sikta dagi lentang snap ban penlong bat ban kai cricket kalong kai ba sngo keben kum uwei ubri ba shai kai ya kani ka sports menswa ban i ba kena jungi kila ban yo kalat bakin na kentiu ya kasap ilade bat kamtam lai ka cricket kadai ka wei ka sports apo India bala ban ai ka kam yagi kena jungi bat kumju kalong kai ka ba la ban wanra ka development ha ka caka jungi te session nga ai play ya barok ki officials untuk president vice president secretary bateter barok ki office bearers te ngadam sim shu ika form nang la pois bakut jong ni ka program tenga shu congratulate ika team wan nongkong bat kumjo ika team go bawan baar bat ibarok ki team ba sim mentah ha ni ka tournament nga kitbok kitwang ipi ba pinang kiu ha jing le kai jung pi bat nga kentu ibarok players ba pinang tristam to ai ba kani ka long ka senjam ba pin pois ko wei per level ba pin yo represent ya ka district bat kumjo ika state bat nga kermen scam ba kinsadon ke players nagi district jungi ban la ban represent hadu ki Ranji Trophy bat kumjo ki district ki tournament ki bakam halor te ka ka mga don ban yathu kini ki rang ba khamtam ki ban shu ya poi mentan hadin mingla pensnang ke jingile kai hadu ngila ipla ngila ilengo mana kali yang ki senrang lai ki bon pnang jong ki bala tip lupa ke jingile kai ka bowling empat yo ban hikai ka bowling ke jing sisha tian rei ngila yu i lepa bagi don bun ki bowlers te kane kala pen kemen si sha nga ke ka ban na kaliang jonga don ban ong kham tam ki ni nong yalam jonga ne ka dong ka than jong pi ka long ba nang ne shakmat tada long ka bala ka don kam ba pin yo ba ban don ki nong shim ye ka jingkit kli ban ya lam lem ya ki ni ki samla ban pen shim menta ha ki nu ki tournament kata ka ba don kam namar lada ban suya practice tang hang ni ada pila tebet ke tebet ro ada pimyo mane sim menta ki tournament kam don jing mentoi kam don jing mut kum baki ong ki samla mane ngi shat ya le kai tang bangim tip kita ki rules ngim tip kita ki kendon ki jing penya kat ba pim pa de sim menta ha ki tournament ngan ong pi pim la ban tip ki rules pim la ban tip ki kendon tat enda pila yo mane sim menta ki tournament hang ta kat nang bun ki jing ya le kai ka jing ya le kai jong pi pinang kiu pinang tebet bat kum taro pinang tip shu ya ki kendon lani ki rules ha ka bay dei ba jing ele kai cricket ka ba pen men shu nga ka dei kini ki hap ki ba red ki ba dong don ka karta ka ba jrong lada phila ban pen tebet ha ka jing ele kai cricket kumala ya grand away na ki rangba mene ka jing ele kai cricket hi ha kini ki sngi ki ba menta kala jur bha ka competition wat ha ka ni ka jila ka jong yiru ka daw ko long namar ba wat tang lada pinyo ban mi khmat ya jela ru philala ban kershan ya ing ka sem philala ban im janang ta
kadai ka jing yele kai ka ngila ban ong no da ka wei ka kentien ban ong kam dei shu tang ka jing yele kai kala dei ka kam ka jam na kam ta jongi ki samla lada ngila bana pen let jing mot lada ngila bana treshi tom lada ngila bana practice ba bat lada ngila bana yele kai bha kat hadu bangin da poi tang kat hadu bangin da poi ha ka thong bangin yo ban mi khmat ya ka jilla bat lada nang ta ha ka bangin lada ngile kai na ka jilla lada ngila ban perform ba na kini ki tournament jo ka BCCI ka ba kini ki state team ki lej bani shim ta kaleng na kaliang ka BCCI ru kan select nang to ban penyelek kai phi ha ka team jong ka India kwa yang ini nagam ta ban yarap lem ban ai kucing ha kan ka jaka ka jong phi tang la so rehem ha kam sim namar bangat tip hi ngalong wei ba smart ba ban pet i kamel kai sport apo jong kan ka dong ka thang ka football ru nga smart ki wei ki sport ru nga smart ba rei ka ba nga kham i nai borok ki jele kai hi ka de kan ki jele kai cricket ti habang i ba ki khna jong kan ka dong ka thang ki long ki batubit ba ki wei ki sport discipline ka football lai ki ba pet ba ki nadu ki kente ki sinrang sine ki don sab ba ti ngakwa ba ki khna samla lane ngakwa ba ban penrung ya ka jingle kai cricket hapo jong kan ka dong ka thang ka jong phi but apa pia don sap aki we ki jingle kai ngadon jikermen ru ba ha ka cricket ru kan long hi ka ju ti tang kendiat snem la se kan nom simpor ya kan ka thang ka jong phi ba pin sami ya ki nongela kai cricket ningkong ngayu i belpa ba tang hapo arsnem la nilai snem kin sa don bet ki players ki banela kai na ka district jongi na ka ne ka shnong ka jong phi te kata ka de ka jing yu i ka jonga na kleng jongi kum ka association barbor ni don hi kata ka jing temu ba ni kwa ya ban pen kiu ya ka jing le kai cricket hapo jong ka district ka jongi kam tam a ki shnong ki bang nimpat kimba pat jutip ya ka jing le kai cricket te ka jing temu jongi ban wan hang ne kalong ban nang kintiu susu ya ka jing le kai cricket ban nang pen priang ya ka jing le kai cricket but ban yo iru ya ka sap ka jong phi ha ka ne ka jing le kai te nga kermen ba lomba ka ne ka jing penlong jongi ya ka ne ka coaching camp lomba ka jing rap jong i presiden jongi bladai wei na ki coach iba nongelam bala pau hapo jong ka ne ka district barapo jong ka jala jongi bla julai ki bobun ki kams jong ka state level bara ki jing rap jong kini ki players ki ba dang hela kai menta ngai kan long sha ka ba pen mentoi na ta jong phi ki ba ya don menta ha kan ka coaching camp but ngadon sha ngadon sisa kata ka jing ti kena ba tang ha kini kendiat snem pin sala nang ne ngin sala ban se ye ki player ki batbet ki ban hela kai bat ber ki ban yarap lem yangi ka district ban hela kai ki wei ki tournament jong kan ka state ka jong na kalian ka snorang blang hi barok ka wei ni ai ka jing song o bakar pang ya ka cricket association jo ka Southwest Khasi Hills kamtam president bar secretary ki balawan hakani kasmi na ka banta ka jing simkhia bakar pang jongki ban pej ban ai jing hikai ya kini ki para samla jongi hangni ban ngi isisa karno ki sngo tanat badeling ba ka jing su tanat jongki hi baki simkhia bat ki wan ban simbanta ban yo jing hikai bat kumba barok ngi te bak cricket association ding ba ka jing trisitom jongi la ban yo kam yo jam hadin ru bat kalong kum kalat yangi ban imja ban ap tang hiki wei pat ki kam ki jam hendrai bangin sim kata ka jing sngo khia hapo lade bangi dai ban trei tang nak banta ka jing phala de hendrai nak banta ka jing pha jong kari bat ka jai ban ri barok ka wei te ngabu ka jing kerpat ru ka cricket association ba kumba kala sim khia ba kalawan ban hikai menta ka sngi kanang ye teng ru ban wan ai jing hikai su kini ki para samba jungi nang ni sakhmat kanang bagi para samba jungi kin sngo trai bat kin sim khia ban nang ye sakhmat kum ki wei pat ki players hapo kari bat ka jai
Berkat